Ngiawan lang hakani kapor kum ki riu khot jong ka Balang Presbyterian Mawroh bat ki la bandon ki riu khot ki bani kiwei pat ki balang ki baya so lang bat ngi hakani ka jing sakri Blei hakani kapor no phais ngi to Blei un kur khu ngi hakani ka Jingiaseng ka Sacrament Jingkhawai Trai to ngi ne pendam ka jing tuai au Blei bok pau jongi bahabeneng ka buram bat ka jingo bat ka Jingiasyllok ka long ka kerteng ka khoi ka jong me Habang iwan bania seng langkum ke balang, bania pendep ia kini keniam ke rukom ke bakhoi ke bakentang, ke balong ke Sacrament Jingkhawai Trai. Ngi kerpat bamendon rekat bat ngi, bat bamen yalam mame ia ki benta baro jong jing syakri ke jongi. Namari kini baro ngi pan, ngi dem, ngi ngo, bat ngi pediang ru, haga kerteng ke jong utrai bat unong pun em jongi, uji sukris. Amen. Ngini syakri Blei de kabangirwai lang ke jingruai ke basan spa san po kendai. Pada hadian kini ke jingruai akerpa dia itemen besan jongi, temen besan ewan swet, bain sngewbha ban yalam ingi ha ke jing pule na ke Ktien ke jong Blei bat ha ke jing duai. Ke jing IA ke jong me ka khot nga banwan ban lat na ka pop ka tenget lakat ni kayai ban. Bat lang alaya jengai ru da im klem an klem Blei yang aku jisu kenrat men sat men pen ma ke jing ruai ke basan spa san po kendai Tengin suha baniang ka jing ai ka jong me ka khot yang ban wan ban lai na ka pom ka tngit la ka ni ki ai ban ban lai na la ya Kaban
Hashua benginyo ban pendamlang ha kejing duai ngan pun puli kat tu kat ni ki benta na Ktien ka bakhoj ka jong Blei ka Ktien ka jong Blei ka dan ong kum ne hakmi kisngi kin poi ong Trai bangan thau ya ka jutang ka batmai bat ka ying Israel bat ka ying Judaru om kum kata ka jutang ka bangla thau bat ki kpa jong ki hakasngi bangla betin yaki na ka kti ban malam yaki na kari Egypt ya kata ka jutang ka jonga kilapun khen langalong utnga yaki ong Trai Henry kani kalong ka jutang bangan thau bat ka ying Israel hadin kata kisngi ong Trai an bu ya ka hukum jonga haki benta ki basyapo bagan tho hak yaka haka dot nut jongki bat ngan long ublei jongki bat ki ken long ki briu jonga bat na uji sukris ubalong unong pla ya ubalala bansyanya ya ubalaka ningkong nakibayap bat unong sensyar kisim kaperthei hau ta ublait yangi bat ublasat yangi nakipop jongi hakasnam kajong uhi shisha nga ong hapi lemda pi bam yakado jong kuon ubriu bat phd ikasnam jong u Pimdon kajing im halade unuru ubam yakado jonga bat badi yakasnam jonga udon kajing im bam jukut bat nga ngan penmi ya u hakasngi kabakado nabakado jonga kalong dasisha kajing bam bat kasnam jonga kalong dasisha kajing di jar ubabam yakado jonga bat badi yakasnam kajonga uyaisa hanga bat nga hau kumta ukpa ubaim ulapa yanga bat ngaru ngaim dauta ukpa kumta utau babam yanga unyo im ken danga uni ulong utau kupu ubalawan hiar nabneng om kumaki kpa jongpi keliabam bat keliap no jar ubabam yauni kupu unyo im bam jukut nabau Blei ulait kata-kata ya kaperthei kat bau lai tino ila kun balaka marwei bau weiru bangeit hau om jatshu henrei unyo kajing im bam jukut tu Blei isnai ban kerku ya ki benta bila puri na Ktien ka bakhoi ka jong u ngin ya pendam ki kli hakajing duai hakajing gijing ketang jong kami jong kajing khoi Trai ban IT ki man sim ki bakordor syau ngini duai ku kapa jongi ubah beneng Trai ubadap ya ka beneng sejrong bari khendo setibian Trai ublong sim jongki sim Trai ublat hau yake ibaro hakan kasla jongka khendo melet hau yangi ki breu ban im sipor hakan kasla jongka khendo bari aingu ru yami kukenrat yakan kasngi kabakrau kabakentang kasngi kabami me penyo ya kawai pat kalat bangila bandon sipor hakaying kabakentang kajame ban mani ban syakri ya kakerteng kabaim bat kabren bor kajame nyaingu yami kokenrat ya kabami melari penim yangi haduk ka klimat kabamenta
mela sumar, mela dai, laker, yangi, na kejing ma, kejing mensau. Mat kamtam ko trai, yakaba me, mela kren, yaki reud khot, hapo jang ka balang, lemru yaki weipat, ki reud khot, na ki weipat ki balang. Kiba me, Lyndan Syiem uba kuat jang me ko trai, mela kren, bat mela pasiau, hangi iwei pi iwei. Bangin wan, ban mi, na ki yeng, ki sem, ki jangi ko trai. Ban don, ka yeng, ka bakantang, ban tau, ye ka duan, jong ka jing mani, ban aingu ya me, ya ka jing lep ha, ba ka jing snei, ka jong ha ka jing im, ka jangi. Ngiwan hakani kapor ko trai kum kinong pop ki ba kraw tam rei ka jing ka jong me yakaba me melapha lingbau kun jong me u Jesus Christ shakani kaport hei arjas arpu arslem tam menshua ba dei lingba kani ko trai nginot banjan shikaying kabakantang ka jong me ban wan ra ru hani kapor lem baki jingkit ki bakhya ki jong iko trai bang van bread hakjat jong kading na ulum kalbari bakasnam ke bami na ulum kalbari ya ke bami melayap yapli nagamta ki pop ki jongi try habangi don hakani kapor jong kajing kentang jong kapor bat kajing kenja jong kani kajing syakri hakani kapor ngiwan man pendam red yala dia ku try bat ban ong kamat jong me ngalong ayu ku try ngalong ngilong tangkin nong pop ki bakrau tam try bi hakum kani kapor ngidon ka benta ka bakrau ya ka ba me melapenyo ya kalat yangi kum ka barang lam ki we pat banyo benta na kani ka Sacrament Jingkhawai utrai ka kuarta ka baar jong kani ka snem aingo yeme ko kenrat ya ka ba me meleplat siliang yang isipor na kani ka nauni kunyang jingpang bar bingla bani lumlang kumni hakani ka ying blatai knang kutrai banyo benta na kenika mi jong ke Jingkhawai utrai lingba ukpu bat ka khuri ki balong ki dak ki shin ki bapau shabar nagamta jongi kum kiri udkhot trai hoj la shisha ukpu bat ka khuri ki long tang ki dak ki bapau shabar rei yarap bangin sngoto ya ka jing shisha bat ka jing jeliu jong kpu kablong kamet kachang me ko trai yak bangi kom kinong pop ngila sa narpna yame halo ka ding pna bat aingu ru yame ko trai baling ba kajing sha kajang me malapla rupan penjau yak snam kabayeng kum ka khuri hakan ka por ko trai habang siyo benta yarap ikini ki dak ki shin ki bangin sakner ku trai kan long kajik perken mau yangi iwei pi iwei bangi long ki nong pop ki bakrau tam bara bangi shim bentan nak ka mi jong kajing khawai utrai lingba kini artli ki dak ki shin yarap bangin skotho ilade bat bangila ban pen khut iki dok nut ki men sim ki jong iku trai bat bangin puson iladi shimet ayu ngidan ban ai nakabenta ka jing im ka jame han ka sla jong ka prathei trai ngiwan hakani ka por lingba jong kani ka Jingkhawai trai ai binga ban pen kre yami ko trai bat bingila ban pen bha yaki lenti ki jongi ki bedang dei ban ya hakani ka sla jong ka khndo ngimtip lanu ka jing im ka jangi kan wai no ku trai rei baling ba jeng ka jing yo benta naka mi ka jang mi ka bakut bat ka bakentang ku trai ngila ban penbet ila jong ka jing im shimet tang bat mi bat nami hi ku trai
Namar kata ingwan ka por ku trai mendekurku yang iwei ki badon haka benta basa jong ke ying mani. Batru ki badon haka benta basa po jong ke ying mani. Bang niyo habang iwan sa ke ying ka bagantang ke jong me. Niyo benta ku trai nakamit ke jong me. Kam tam ru ku trai ya ka kubor jong ke Jingiasyllok. Lingba usyakri jong me I pastor Reverend Lyndan Syiem. But I bakan ka kubor ka bangin siyo ban sngap ban syak skor ku trai. Kan dalam ka bor bakajiksan bor bakapasat bor yang ikut trai. Habang insami no nakaying ka bakantang ka jong me. Sikentin ngibo ka jing duai na ba tau syakri jong me ubak koridor ku trai. Labu ya had ka jong ka balang ban pendap yakin yam kirukom barki bentak ki beper hak baka barang kerasanya bat tendrong I namar kata ngiwan hak ni kapor banduai kerpang ilojong syakri jong me ku trai ya ka me menra ya ka kamera ka bahaneng ulang ayu ku trai ulang tau briu bom don naladi ku trai rengi duai ya ka jikpen kentang ka jong me Ngiduai ya kajik pen khot ke jang me. Ngiduai ya kajik pen slek jong men sim khot jang me. Hau ku trai. Bana kita ki benta ki bau unsasam cengi kum ki reu dekat ku trai. Gandalong ke bela pen scam bat ke bela shan sharp deka bor ke jong men sim khot jang me. Trai ngiwan ruan ke por banduai ya ki syakri ke beret ke jong ki teman besan. Kilong ayu ku trai kini kilong tang kinong yakit yaba yakakam kabakentang kajang me ngide duai ru yang ikut trai ke bani snei bat pen khut yakit dok nut ke jongi bat ru bat pen khut yakit ti ke jongi ku trai habangin sayo ban sam syaki ru khot jong ke balang lembat kiwei pat ki badon hakan ke por kandalong ke bor yangi bat ru ikiri khot hibarok wei ngi pen kentang hakane kapor yaki reu khot baro ki baran ke bentah ban yo bentah na ka mit ke Jingkhawai trai ngi duai yaki kti ki jongki ngi duai yaki dok nut ke ban sim ki jongki ku trai ban isnei ban mam yaki lat kilat baro yangi ku trai ngi long ki nong pop ki bakrau tam bat ngi long ki ba Vietnam ku trai ban shim yau kpu bat ka khuri kabanlong nakamta ke buram ke jang me. Sikentin ku trai ngiwan ruan kapor ban duai ya ki kun ki samlan jong ke balang lam ki weipat ki badon hapdeng ke jik pen krek ke jong ki ya ke board examination ke jong ki ya ke secondary school living certificate examination but ya ke higher secondary school living examination haki benta ki subject ki beper ki jongki bat ki board ki beper ki jongki ki bagi kun ki lasdang naduk mensisngi bat men arsngi ngi duai ku trai be ben ai haki ya ka jingstan ba ka jing shampang ke bawan ka khet ke jing isnei ke jami baru ik ba me men ai haki ya ka bor ken mau ya ki baro ki bala pen krek ku trai habakin yo banit ho haki semen ke jongki kian me pau yaki ka bor yaki jing start jaki baki laban job ya kanika kenti jong ka jing leksmen ke jong ki ngidu duai yaki ru ko trai ban ai yaki met ki bakot ki bakhya makanam don kanu ko jik penwet ka la jog ka perthei rei ki laban pendap yakita baro haka jingbet bat haka jingrenti bat ngim artatin kumbal mandan bat kai baki haki por ki ba mensyua man ai ka jingjob haki hakan ka kentiru ko trai ngiwan hakan ka poru ban bukti ban kan mauru yaki para bangeit ki para mensim ki jong iku trai ki badon hakasnong Ukraine ki bahapan mat ya ka jing bar ki jing ele lingba ka dikat ma ka barangai don hadu klimat ka bamenta ngidwai ban isnei pampen jai no ku trai ya kani ka jingat ma hapeng ka Russia mat ka Ukraine maka jingsuk ka bawan ka khet ka jing snake jami kan wan pat hakini ki artli ki ri
Bakini kiri kini ban song suk song jai ku trai. Wat apa deng ke jing duk no jike men sim ki bathon jemi. Ni wan ban sngoulem ye barok king trai ki bla duk no iki men sim ki ba koridor ki jong ki ku trai. Bat ngit skem maka jing duai jong ka perthei hi barok away. Kan long ka bor bakan kren ya kita ki ahli ki ri bakin don kin wan shaka jing esu thu jing mut baka jing long ka way. Bakan ni katma ke bedah rumanta kan duk kan jam no bat kan long ke bajai-jai. Trai biit hakum kena kapor ngiwan ban IT. Ya kena kapor ke koridor kapor ke kentang ke bang yo ban manilang yami ya ka kerteng ke im ke jami. Ni dwai ko ban isnai ke wei pa ke wei ke benta ke bangin pendap hakan kapor ko trai. Kan long po ke jingilam jong mun sim bakut jami. Sengau trai ya kena je khot kerpat ke blabu unong pop ubar kejami ko trai. Dama berklet yeshibon kejuna kiba mesyam ka jingim kejangi. Nabah ka kerteng ujisu ngadwai ngapan ikni barok haka kerteng kejau. Amen. Ki teman besan ki bayi ki jangi ki dekat komiti balang ki long keme ki long kepa ki parlok samla ki balang ki riu dekat jangka Balang Presbyterian Mawroh ngi pediang sobhai pi syakani ke Jingiaseng Sacrament Jingkhawai Trai ki la bandon ki riu dekat ki bani ki bayi pat ki balang ru ki badon rengkat bat ngi pediang sobhai pi kumju syakani ke Jingiasyllok Blei ngi pediang sobha kerpang kini ki badang shu dep pedang riu dekat menen janmet bat kila long menta ki dekat ki bapura ki riu dekat ki bapura jangka balang ngi pedang epi syaka Jingiasyllok jang ki riu dekat ki don artili ki bangakwa banbu hakmat jong ya kini kapor bat hadin kata ngin sapoi syaka Jingruai bat ka jing syashkor ka khubo na Ktien ke chong Blei kita artili kilong ki kam ki ba ngilayo bane kren hak Sacrament Jingkhawai Trai ke khaddu ke balang ho Desember arajar arpuwei bat kita kilong syapang ke jingjit temen besan syu ke balang jongi bat ke jingjit dekat komiti balang hak ke balang ke jongi kumba pile ai ke jing menjur ke jongpi hak ni ka Sacrament ke baladep kumta ngilele syaka distrik bat ke presbytery bat ngiso kemen bat ni thu epi kumba pila yo sngewhi na kapor baga presbytery kan sawan ban pelong ya ke jingjit temen wasan sho ha ke ni ka balang ke jongi ya ke sngi ke batikena ngidang shu kren henrei ngimpat yo ke siti ndangi la yo ngin sapen bana ngin sapen tip epi shua kapor ba pin yo ban pen kre na ka bentak ta sngi henrei kan salong hajan bakut artat jong nu snem arjar apu ar tinggi kerpat dia pergi para riu dekat jangka Balang Mawroh bapin bu ke jing duai naga benta ke ni ke jingjit temen besan syuk apa ke balang bangin yo ke koram ke bediban long marshi teng nagi riu dekat ba ublei unsai na pedeng jangki riu dekat jangka Balang ru ya kita ki ba ansapen kentang temen besan da ke presbytery le shamsnem namar bakum ba pile ui ngidon kam kinong kit kinong ba eka kam ke chong Blei kabaar pat kalong syapang ke jingjit khot komiti balang namar katem jong kini ki khot komiti balang jong imenta kan kut ha kabakut arta jong nu snem arajar arpu ar tikum tangi ladei ban jit mai biang tikum ta hadin baladep ke jingjit men besan ngin sayo ke jingjit khot komiti balang ya kabakin sawan ki rangba naga distrik ban pendep kata ti kaniru ngidon kam ke koram ya kaniru ngidon kam ke jingduai ya kaniru ngidon kam ke jingsimkhia ke jongpi bani duai bani wan bat ba Blei un pensyai pi kino kita ki bani kit ya ba ya ka kam ke jong Blei hapo ka balang ke jongi kini artili kimat ngida kerpat ba pen sngewbha ban bu jing duai ha ki yeng ki sem ki jongpi ngila bu ru kum ki mat jing duai
ha ki Jingiaseng duai sngi sa jan bat ngi ngeit skem ba ma phir ki yengi sem pen bu akhmat jong Blei ha ka jing duai u Blei to on kur khu yengi ye ni jing pen sngo nakaliang jonga ko pastor kabalong sa pang ka jing don kam jongi kom ka balang ngini batengi ka jing shakri ka jongi yo Blei da ka bangi ruai lang ka jing ruai ka ba shispa prapunyo bat hadin ka tangin si sngo ya ka khubo na ka Ktien ka jong Blei ka jing pen emba ka biang yengi ka pukri ban pen khoi ka pop la yo a Kalbari ka jing ruai ka ba shispa prapunyo Jing pen imba kabiyang yangi kapukri ban pen khot kapo layo hakal bari in one bone belin ba la khot na ki jing pang jing kermen jong adi kalong bangarungan poi lang la jur kapang jong la jiliu ka jing mong ka dawai gilyat kan penkon ka Ktien u Trai ka ong laban ka jing sngewbha ngan pen shuding puna hakaba mikas nam u Trai la long ka kunaba ki nong sharai joka balang bat ki pararu khot baro hakini ki khindiat snem ngala kren shapang ka nongrim naga testament ka barim shapang ka ding na Kalbari ngala kren ru shapang ka jingmut jong ka Sacrament Jingkhawai Trai kat kum ka testament ka batmai ngala yo ban kren ru shapang kumno ka ding na ka khta ka jingim mensim ka jongi bat ngala yo ban kren ru ye kiwei ki phang hakini ki Jingiaseng Sacrament Jingkhawai Trai hakini ki arsnam mlalat na kabakren shapang ka jing pangklam ki jing ke bengi kendo bat ka jing ai bor ka jing ai mensim ya ki para bangeit lingba kami ka jong Trai hakini ka sngipan ngan le phai biang sha ka jing kren jong ka jing jeliu jong ka ding na Kalbari da ka bashim na ka nuksa jong weu breu ubalamat markhmat bat ubalamat haladihi ya ka jing yapli ka jong Jisu na kabenta jong o baduta ulang o Barabas hakini ka snem ngalabu jingmut bangan kren shapangki brio kiba yashem kiba yakendo badu Jisu hakapor jong ka jing sanar phna ka jong o menta yau Barabas hau benai Jun yau Petros hau September ya ki dakat halor ka ding phna bat ha ka arpun reu tarik Desember ka badai hadin juga Christmas ngin yo sngo shapang ka mari ka keme jong Jisu shapang u Barabas ngipuli haborok sautligi gospel ringan shimkum ka nongrim na u Matthias lenong ka ba arpo nyo ki khot khatsan hadu arpo unrio Matthias arpo nyo khatsan hadu arpo unrio ti kata ka Jingkhawai niam ulung skor uju pelat hagi pat ba yo wei ubala set bendi kat uba ki imon men kata ti
kila don uwei koidi uba sniu kanam yau baki khot ubar rabas namar kata habakila yalang upilat ula ong haki pimon bangan pelat yanu hapi yau bar rabas ne yau jisu yau baki khot ukris naba ulatip ba na kabasyun kila aino yau haba udang syongte haga jing syong bishar kat tengah jong kalapha ha kadaong wat lei ei ru yau tau bahok nabanga lasha shibun haga jing po sniu menta naga benta jong henrei kita ki rangba lengdo bat kita men basan kilaya penkongu ya kipat ba bagian pan yau barabas henrei bakin peniap yau jisu utau leng skor te udaya tu ula ongaki pimon bangan pelat hapi yanu nakine arngut kite kilai ong ya barabas upilat ula ongaki haba kumta nganle kumno yau kris yau baki khot nganle kumno yau jisu yau baki khot ukris ki ong baro hau to ai ban sanar pna yau utau leng skor ula ongte namar ba ulale kabamman ayu kite kelayanang pertajam kia ong to ai ban sanar pna yau habau pilat uyo ite ba umla ru henrei tang ba long ka jing kiwin penban ula syim ka bat ula thet yala kikti hakmat utau pat ba udaong ngamdon jing rem nagasnam uniu bahok pin kmi hi mapi ki breu baro kida yatu kila ongru togasnam jong kan long halor jongi bat halor ki khun jongi ndakumta ula pelat ya bar rabas haki henrei ya jisu ula sempat badula aitino ya ba ansa nar pna hagani ka sngi ni khmi ya ka jingim bat ka jingshem jong une bar rabas ubar rabas udai unong tu unong lute unong peniap breu ukai khlau ubayele persha ya ka hima rom ulasha kem bat ulasha bishar bat ulasha rai penrem bat uladai ban yap daga jingsha sa narpna henre ka jingja ka bapala ubar rabas shimyap henre ujisu ulasha ya penban haka jaka jong kani ka jing lat ka bapala jong ubar rabas kalong ka nuksa jong ka jing lat ka bapala ka jong pi bat jonga na ka jing sha penchitom namar ki pop ki jongi hakaba uwei pat unyap yapli na ka benta jongi u Jisu Kris u khon u jong Blei bat u Blei u khon kalong ka khubor ka bapen ya ka jing yap yapli bat ka jing yap ko mulang kenya na ka benta jongi ubar rabas ulang ubri uba tongsan hadu kata-kata balatho syapang jong habaro sauteligi gospel larpipet ba kadon kanu ka balatho abaro sauteligi gospel tutip bakalong ka badon kam wat e gajing kha jong jisuru ngilap tang haar teligi gospel haga gospel Matius baru Lukas henrei syapang barabas latho daga kerteng habaro sauteligi gospel kabamut don haga jing im gejong bat haga jing shem jong ubar rabas ude ubrio ubala bakla halaga jong jing im bat nakawai ga jing bakla syakawai ga jing bakla upoi kat hadu ban peniap brio ban yele persya yaki bor sarkar henrei ga jing athu khanash pang barabas ru kadi ka baai jing kermen yingi balang ila jot ngila rem katnu ru ujisu ulakit ulaba mau yaki pop ki jing palat ki jongi bat ujisu ula shim ya jaka kabadai ka jongi ula shim ujisu ya ka jing penshitom kabadai ka jongi bat ubarabas uyolat ban im ka jing im ka batmai uyolat ban perkhat ya ka jing im ka balalet no bat uyolat ban sedang temai daya keren syapang ka theology lani ka san perkhat jong ka jinget ka bajeliu shitom ban sngau tho henreinda ai daga ni ka nuksa jong ubarabas ka khamsuk ingi ban sngau tho ba pleng uwei pat ulayap haga jaka ka jongi uwei pat ulakit ya karam ka sha
kabadai ka jongi. Kani ka khubor ka don lai ki benta. Ka benta ka banengkong ujisu ulong uba lui uba klem pop klem jing duna klem jing tho bria. But day tang kini ki nong yalam jongi jiu. Ki nong sensyar bat ki temen basan jongi jiu. Ki ba kenno yo o. Lat nang ta kiwei ki yo i bau jisu ulong uba lui. Upilat ubala rai kaddu halor jong jisu. Upilat ro uyo i bau jisu ulang uba lui. Haga de khot ka ba saw. Ha ka gospel kat kumbu Lukas ka lenong ba arpulai. Ka de khot ka ba saw uong ngam yo i nong rim jong ka jing penrem yau nu breu. Haga de khot ka ba khat san uong shim lale ru ba an penyap ya u. Haga de khot ka ba arpuar upilat ukeli ka ka ba sniu ka ba niu breu lale. Bapikwa ban penyap ya o. Upilat uong ngalalong nong bishar kata posnem nrengam lap kanu ru ka jing palat hau ni ubriu ban rai penrem ya o. Laisin hakini ki khat prateli ki dekot hau Lukas arpulai o pilat upen bena bau jisu ulong uba lui bat ndon dau satya ban rai penrem ban rai penyap ya o. Kiwei ki breu kila sakhi ya ka jinglong lui ka jong Trai Jisu. Usim Herod ulapan bena pila walam ya unie ubrio khmat jonga pia ong bau penki bhor yo pat ba baniele persai ka sarkar ngala bishar bhaya u hakmat jong pi bat ngam syam dau ru ba anrai penrem ya u kabumut bam don nong rem ru kita ki jing keno bat ki jing parep ki jong pi. Haga jing shisha. Dewi Herod ubaladei ban rai penrem ya o. Lada ulap kanu kabasni ho Jisu. Namaru Herod udeus im ubala syutung daga himarom. Bat lada don kanu ka jingki. Uta unong penki un keni noi ka ket ka jong Herod. Bat unlong ubah sngos ir namar kata. Nrei u Herod ru ularai bau Jisu ulong ba lui. Bat shim tre ban penyap ya o. Ukpa jong Herod. Hakapor balak hayu Jisu. Utote utumu ban penyap ya Jisu. Ya kunlung Jisu. Namar balaya tu lupa ba unlong usim jogi jiu. Nre uni u Herod ubaar. Ukun jong Herod pat. Wangala tenjuk hayu ni ubriu. Ke jing im jong ko ba lui. Mdan jing duna. Badai ban rai penrem ya o. Nalor Pilat, nalor Herod. Ka tengah ka jong upilat ro kam layo thia bro shimit ka leng a pisa kumbangi pulia ka gospel Matius arpun reu lenong ka dekot khat kendai ngamut banong arpun nyeu lenong ka dekot ka khat kendai ka tengah ka jong pilat ka ong ngala leng a bro shimit ngam yo thia yo dem namar nga pho sniu syapang ka jing lui jong nu breu ka pha khubor so pilat ko pilat lamedeu tengau jonga melong ulat unong bishar to watnum penmi ya kasnam ka lui. Om tangkini nrei utu u rangba shispa ru ubalade ban pet ban khmi ya ka jing sha sa anar phna ka jong Jisu uniru u baki shipai jong kila sempat yu Jisu kila penpong pan sngiat sha kila sa yu Jisu lor ka ding phna uni orang bak shispa ru ndakut kiai baro ulapan bena shisha uni ubriu ulang bahak namar kata bun ki briu ki bayadan hajan jong Jisu ki i ya ka jing lui ka jong u kadon tangkawai ka jing keno ka jong ki nong yalam jong jiu ka ba don nong rim phila banong bat kata kalong ka jing kren ben Blei blasphemous sa ka Ktien Greek blasphemy hakaktien pareng hakabaki ong bau Jisu kam yalade bau long ublei bau kam yalade bau dew Messiah bau kam yalade ban maap igipop bau kam yalade bau unsapau kil osun beneng bapranai hakabakut chongkapor yakata te kalong kabashisha u Jisu kami kini baro ki ong bau dey tangubriu nreu kami kini ki baro ka jinglong ublei ukhon bau kam bau la ban maap igipop
bat ba unwan ka buram. Henry Jisu ulong shisha kumba ukam, ulong shisha ukun jong Blei, ulong shisha ru u Blei ukun. Namar kata ka jingkren jong Jisu, kadai ka ba shisha, bat ka bala sakhi da ka bamjukut, ba udai, bat ba ukup ya ka jinglong Blei ka ba dapura. Udai Mesaya, udai bala sle ujong Trai, bat ngiyo isu syukru, ba udai kun lang berat ujong Blei, uban yap yapli naga bentaki pop jong pertai kat hadu bau yoknis nong pen baptis marsen yu iu Jisu bau wan syaga jing pen baptis uang hakmi ukun lang berat jong Blei ubashim no iki pop jong pertai baro habangi perkhat syapang ulang kenya lani u masi kenya lani kun lang berat kenya lani lang dukur kenya Unu umrat lani kanu kesim ke ba ai kum ke jingkinya kiri ban long ki ba khlem jing duna khlem jing deko khlem jing tho bria khlem jing bit kumno ru lada umrat ulong ba yong udi ban long yong pura mdei ban tho le kendiat ru lada umrat udi ba rong le udi ban le dak pura mdei ban tho rong da komwei pat ru kata ka dei ka jing thau ka jong ki ju habaki ai ya umrat kum ke jingkinya bat kani kalong ka parsi syapang utau ba khlem pop haga jing em jong u ba khlem jing duna u ba khlem jing tho bria kani kalong ka sakhi kani kalong ka jing kedau kani kalong ka serngil ya ka jing wan jong Jisu u khonu jong Blei u ba tlem u ba khlem jing tho bria khlem jing duna utau de Jisu bat ka jing loi ke jong u ka baar u Barabas mensyuang asyik Barabas mentah hadin bangalapan kre ekenika kubor ngong Barabas namar ka don ke jingmut hakenika kerteng Barabas bar kamut khon rabas kamut ukhon jong u rabi lani ukhon jong ukpa Pak ki volunteer kin soba ki ashes kin soba banyara Barabas kabamut ukhon jong kpa lani ukhon jong rabi udi ukhon ubala khaburam andre udi ukhon ubala hiar hagaburam Barabas kadika kerteng sin pila ban lengok balai bengi khot ka kerteng sin kajulong ka rukom te hagatu ka por wat u Petros ru kamde ka kerteng ba shisha jong u ka kerteng ba shisha kalong u Simon Petros kamut u mausiang
ka kerteng ka bau Jisu ula ayo o kumju kiwei ru kidon lagi jong ki kerteng sin. Uneu Barabas udeu khon jong urabe udeu khon kaburam Henry ubalale iki kam sniu ka jingtu ka jinglute ka jing peniap briu ka jingele persha ya ka sorkar barulah hiar shisha ka kerdan kumju ukhon benriu ru lakhai ngi ka buram lathai ngi ka buram ha ka Jingiasyllok ya Blei ha ka jik ha ka dur ka Jingiasyllok ka jong Blei Henry ngila ha ka pop ngila ha ka jing bamman bat ngila long komuneu Barabas Umathios ubatayo o kumunong kam sniu ubatayo o kumubayele persya ya ka sorkar o Marcos ba Lucas kiathu ba u yele persya ya ki bor sorkar bat ula peniap breu bat kani ka Ktien Greek episemos kamut ba udeu breu uba layele persya bat ubamla syu ban penkela ya ka jinglong tenrai ka jong u kata ka de ka jinglong jong uneu Barabas lar piwat eu nongkam sniu uba lele ki jat jing sniu baro udeu uneu Barabas lar piwat eu breu balak haburam ndreu bala hiara ka kerdan joga jing bamman udei uneu Barabas kata ka di kamat ka baar kamat ka balai ka bakhaddu ka jingyap u Jisu halor ka ding pna kala jia na marba ki nong yalam jogi jiu kila bishni kila pihun ye o bat kila thmu ban peniap ye o kila yu i bo nang kieu haka buram ulanang kieu haka jingnyo chong ka imlang salang bat kila sheptieng ba ye ukni noi ka bor jongki namar kata kila sela so boj ban peniap ye o badu Judas ula terwa ban di no ye Jisu ladan ayo o laipo kisbai rupa bat kumta kumbafitip lakem ye Jisu nak per get semene bat la bishar ye o sausin ha kashimit ha khmat ki nong yalam niam jugi jiu ha khmat u Pilat bat ru akhmat chong u Herod ha kapor baki kem ye o bat ha kapor bagi bishar nungkong ye Jisu ki ong ba ukren ben Blei ki ong ba ukam yalade marengkat baru Blei Ndre inda kila yalam ye upat hakmat jong Pilat kipen kelai kata ka jing keno ba uni ukam yaladi usim jogi jiu bat ba ukwa ban kini no ya ka ket senshar na ka hima rom kam judon kanu ru ka ying bishar hakaba haka ying bishar rit pin keno da kumwei ndalapoy haka ying bishar he pat pin keno da kumwei lada haka Sessions Court PI kanu ka FIR ndapoi hadu Supreme Court ru ka debane ka jo ndreu Jisu kam shimlong kumta haga jing bishar ka jong kinong yalam jiu ki ong ba ukren ben Blei ba ukam yala di marengkat baru Blei ndapoi hau Pilat pat kila keno ba uni uyele persya ka hima Rom ba ukam yala di ba ulang usim jogi jiu Pilat ngide ban kren ka jing shisha ula persang ban pelat im ye Jisu bat shim kwa ban rai penrem ye Jisu nrenda utau pat ba ula perta ngimdon sim da uwei pat lat na u kaisar ngimdon nong senshar da uwei pat lat na u kaisar Rom Pilat ula sngo thu ba don lat da kumwei pat nre ban rai penrem ye Jisu namar ba ladu yada ye Jisu ula bandu no e ka syuki ke jong u utau pat ba ula ban kelapat bur bat ula ban kewa leng bat bakan don ke jingkulmar hangta Jerusalem hakapor chungan niam ke jinglat bat u kaisar ula ban wengno ya u na ke jing senshar Pilat ude ubriu u batolot u bakham it ya ke syuki ban ke jing shisha namar kata ula rai ba ansha ban sanar pnayo u wat lagat taru Pilat ula persang sakawai kalat ban pelat ye Jisu bat ula walam ya Barabas hangta khmat jong patba ula penyengi kini arngut u Jisu siliang bat Barabas hakawai pat kaliang namar bakalong ka rukom ka jong ka hima Rom hangta Jerusalem baha ka niam ka jinglat kiju pelat ye weu koidi
Ukoidi ubala rai penrem. Ukoidi ubala rai ban penyap ya u. Ban penhun yu pat ba. Kila pelat ya uwe ukoidi. Kenang ba upat ba unsung hun bato. Kasip kahimarum. Kalale isen kalale sebuningi. Bad upilat ula bu ikini arngud ujisu badu Barabas. Baru loong. Uno na preng jokini bangan pelat. Uno na preng jokini bangan sa'nar pna. Umut bau tau pat ba boleh lum hang tah Jerusalem. Un krene ke jing shisha. Un yu ke jing lui jau Jisu. Bat kin rai ban pelat jau. Nreu tau pat ba. Namar bala pensyit iki dagi nong yalam jugi ju. Kile perta pelat hangi. Yao Barabas. Bat sa'nar pna yu Jisu. Pelat yu Barabas. Bat sa'nar pna yu Jisu. Upilat dan lat daku muai pan. Upilat uhak ban sengap ega sur jong tau pat ba. Baru buang toh. Pilak ban sa'nar pna yu. Tangba upilat ulek kumro. Upane ka dabor baru tet keti akhmat jongki. Utet keti kamut usaj khot yaladi. Uangate ngamshim kwa ban rai penrem yu Jisu. Nrei namar bafimon mapi. Lek kum bafimon. Ngate ngatet keti yaladi. Na kani kam. Upilat namar kata ngiui ba ulang ubatolot. Ubamla ban yeng nagabenta ka jingsisha. Ubarabas ngiui. Uba erang. Uba ya jagi kam bomman ke jong u. Bat uba ladai ban yap halor ke ding na kalbari. Nrei namar ba utau pat ba ula perta ban pelat ye u. Ubarabas ula yo lat na kata ke jing yap. Bat ki start Bible ki ong ba ya kani ke jiatu khana labu aborok sau teligi gospel bakan lo ke jihikai yangi. Bat dei ma phi pleng ubarabas. Dei ma phi pleng ubarabas. Dei manga pleng ubarabas. Ubala dei ban yap halor ke ding pna. Ubala dei ban syashi tom namar ki pop ki jangi. Ubala dei ban kit ban ba eka ram ka syak jong ka pop ka bangi lale. Henrei ki bau Jesus Christ ula yap yapli na kabenta jangi. Kumbang alaong menne ka jiliu jong ka theology ka shitom man sngautu. Henrei ka nuksa jong ubarabas kalong ka ba mangi baro ngila ban sngautu. Dei mangi kumu Barabas. Baru Jesus ula yap yapli na kabenta jangi. Timentangi poi siya kanika jingim ka ba kut jong Barabas. Jayo yu Barabas hadin kani. Umde Barnabas mo. Barnabas ude kun jong ka jingkermen. Barnabas kataru kani ka kertengsin. Barnabas ude bayalet missionary lang badu Paul haga jingyat missionary ka jong u. Umde Barnabas ude Barrabas. Jayo yaw ni Barrabas ukun jong rabi. Ukun kaburam ubalakalla syagajing seniu. Ngimtip tikna. Ngimtip tikna. Ki don bun ki kana pateng ki baong ba uni Barabas ubot yu Jisu nadin. Bat ula kmi ya ubau yap halor ka ding pna kalbari uyo jing kendu bat uyo jing kella. Kata ka de ka kana pateng. Kawai pat ka jia tu kana ka ong ba ukella Kristan hadin. Kila don shibun ki kot bat ki nong thok kot sepang Barabas. Kila donru ki film nyam syapang une u Barabas. Henry kini baro kilong kajing mudur bat kajing Trai. Ko ki para bangeit bait ki para rudu khot. Blei ba mshim ya thu shu syapang jong ni Barabas. Barabas hakini ki sau gospel. Nganget hagajing perkhat barit jonga. Namar ba kadai yangi ban jubab kumno kalitlong hadin kajing jong u Barabas. Hatu yaine aga jinglong pop ka jong haga jinglong bamman jong neu yo ega jingkela naga jing yap yapli ka jong Jisu naga benta jong bar ka di ka jingkeli yang iru habang ilatip bau Jisu ula yap yapli naga benta jongi halor ka ding na Kalbari hatu ngin yaine hakikam ki basniu bar ka jing bamman ne ngin kela ka bomut bar ngin IT yala di hau Jisu ban im ka jing im ka batmai. Kading pernah ka jong Jesus Christ ngimla syuk ban yui namar kala long arajar snem. Nrei Barabas lada umonte ulala ban yui. Namar ulalong laluat hakata kasi Good Friday ka banengkong. Lada ujiet ban but ya kita kinong pensitom yu Jisu ban yu tau patba ubat kiu na Jerusalem Shalom Golgotha ulala ban kiu lem ban yui bau Jisu ula sya nar pna. Mangingimla ban iya kading pna kumba kalong arajar snem mensyua. Nringila ban yui hang ni akhmat jongi
ia kini ka miet ke jong Trai ha ka bau donu kupu bat ka khuri bat kini ki yeng sakhi na ka benta ka jing yap li ke jong Jisu halor ka ding na Kalbari ukpu thau ya ka met ke jong Jisu ka balapan ken na ka benta jongi ka khuri ka thau ya ka snam ke jong u ka balapan mi na ka benta ban sat par ya ki pop ki jongi habangi wan hang ni namar kata to kan mau ko ki para bangeit be bau Jisu Christ ula yap li na ka benta jongi to bleun kur khuyengi lingba ka ni ka khubor na ka Ktien ka bakhui ke jong u na ka benta ka buram ke jong Blei. Amen. Ngini betengi ke jing syakri ke jong yo Blei da ka bangiar ruai lang ke jing ruai ka ba shispa nyuf kendai. Perhadian ke ni ke jing ruai nga kerpat ba pinum pat syong ndre ba pini shim bentalang ha ke jing pla jinget ki apostol ka bangila ban syem persya ke jing ruai ka ba ningkong. Perhadian ka taru nginum pat syong ndre kat binginang yeng ngin sayok ban duai pengentang yo kupu bat eka khuri. Bara kapor bangir ruai ke ni ke jing ruai nga kerpat ye ki temen basan ba ye jongi bakin sngewbha bansa wengno ye ke jing tap na ke ni ke mi. Nga ai la ka jing im la snam koridor nga the ba phi la ban im bat yo la na jing jot nga ai la ka jing im ayu pin ai nga ke jing ruai ka ba shispa nyuf kundai. Nga ai la ka jing im las nam koridor nga te ba pi la ban im ba yo la na jing jon nga jing in you been bones them nga sha shi tom ala non ha cordin ba jing men bom Clem jing pen wen nga sha shi dom buns nem ga no pin sha ya nga la ying ba su aneng ba dam da buram Blei nga iban wan hap deng i jenjar ka perteng baro nga la inom nga sha na mar jong pi ka cordin bom laong uri kang dam nga di ba pin lat na du na mar jong pi nga sha ayu ya nga in sha Kajing pla kajinget ki apostol
nganget hau Blei ukpa badon bor baro unong tau ka beneng bat ka kendau bat hau Jisu Kris ukon batang marway jeng u Trai jengi ubala pun dau mensim bakot ubala kha nakamari thei sotti ubala sha shitom hau Pontius Pilat la sa narpna ya ulayap bat latep ya ula hiar syaki rewyap ula mi pat nakibayap hakasngi kabalai ula kiu shabeneng bat ula syong hakakti kamon Blei ukpa badon bor baro nang ta unwan ban bishar ya kibaim bat kibayap nganget hau mensim bakot ka balang bakot chitelup ka perthei ka Jingiasyllok kiriu khot ka jingmap ya kipop ka jingmi pat jong kamet bat ka jingim bamjukot ngini duai au Blei bau kpau jangi bahabeneng ngiyang akan ka por akhmat ka mit ka bakhot bat ka bakentang ka jongme ngimla sho bani ya ka ding pna kalbari kumbakalong ara jarsnem menshua nringila bani yu kupu bari ka khuri kibalong ka dak jong ka jingyap ya pli ka jame ko Jisu nakabenta ki pop ki jangi halor ka ding pna kalbari ban ngi karpat bamen ringingi khamhajan ya ka ding pna ka jong Jisu Kris utrai bat unong pene mujangi bangin sauto bangi long ki nong pop ko mu barabas ki balale ki kam sniu bat ki balade ban sha pensitom namar ki pop ki jangi ndre namar bau Jisu la yangi bau la yap pli na ka benta jangi ngi don ka jingim ka batmai ka bada ka met ka jong bat ka bada ka snam ka jong ngi duai ngi karpat agani ka por men ayangi ya ka jing shaman sim ka batmai ko trai bahabangi shimyo kupu bat ngi di ka khuri ngin sngo tho e ka jing kantang ka jong kini ki dak kishin ki ba mela na ka benta jongi kerkhu pen kantang yu kupu ko trai kerkhu pen kantang e ka khuri ko trai balaki long ki jingmi nagi so jong ni ka kendau ndre ha ni ka por kin long kantang na ka benta jongi ka met u Kris ka bala pen ken na ka benta jongi bat ka snamu Jisu ka bala pen mi ban sat phari ki pop ki jongi kerkhu yu shakri jong me bade ban pendep e ni ka benta ka ba kantang khoj kerkhu ye ki paranong sharai ki bade ban sam yu kupu de ka khuri ha ki reu de khot joka balang kerkhu ki reu de khot ro bakin la bakin pen kre elade pen kentang elade ha bakin yo benta ne ki ki ba khoi ki ba kentang ngi ai ngo e me ko trai ba me sngo ki jing duai ki jangi ye ki ni baro ngi pan ngi dem ngi ngo ngi pediang ha ka kerteng ke jong trai ba unong pen em jing yu Jesus Christ amen so baban shong Ktien ke jong Blei ke ong kumne na bangala pediang nau Trai ya ka bangala IT pateng ru aphi bau Jisu bau Trai hakata kamit hakabala dino yu ula shim yu kupu bat habau lala ngo ula kedia baru lo ong to shim to bam uni ulong kamet jonga ya ka bala pen khen na ka benta jong phi to le ekane ya kaban kan mau yang padahagani ka por mangaru kumu syakri barit ujong Blei ngashim yau ni ukpu daga jing sauto bangalong unong pop bakrau ubadon kami ka jing map ka jong Jisu bad bau Jisu un kit akamet ka jong ye ki pop ki jing palat ki jong baro to Blei ni rap yang habang apendep ya kani ka benta ka bakentang Jisu ong kani kalong ka met ka jonga ka bala pen khain na ka benta jong phi to le phi kani ban kan mau yang Jisu ong kani kalong ka met ka jonga ka bala pen khain na ka benta jong phi to le phi kani ban kan mau yang kumju ru ya ka khuri
hadian ke babam jamit udaong. Kani ke khuri kalong ke jutang ke batemai. Kepada kesnam ke jonga. Ya kani tole pi katnu sin rupa pidi ya ka banken mau yang nga. Parhakani ke por mangaru kumusyakri barit ujang Blei. Ngashim ya kani ke khuri daga jing sau thu bangalong unong pop ubakrau. Ubadon kami ke jing sait kepada kesnam ke jang Jisu nakabenta ki pop ki jing baman ki jonga baro. Tu Blei ni harap ya nga habang pendep ya kani ke benta ke bakentang. Ujisu ong. Kini ke khuri kalong ke jutang batemai. Kepada kesnam ke jonga. Tu lek pi ya kini bankan mau yang nga. Kini ke khuri kalong ke jutang batemai. Kepada kesnam ke jonga. Tolek pia kani bankin mau yang nga. Namar katno sin ru. Bapia bam yunu kupu, bat pia di ya kani ke khuri, pipen pau ya ke jingiap utrai, tat enda unwan. Para reu khot, hakani ke por ngin yo ban sam, yo kupu bari ke khuri, nengkong ya kini ke badon haka platform, para hadirin kata ngin sayo ban sam, syaki para reu khot baro. Tengah kerpat hakani ke por, kita men besan kini harap ban sam hang nia platform.
ki para riu de khot jong ka balang ngi khot ye phi ban shim ta na ka mi ke jong trai om tang ki riu de khot jong ka balang Mawroh re ki riu de khot ki ba na kiwei pat ki balang ki bala ban don rengkat bat ngi kum bagi juyai pen kan mau kan kam de ka mi ke jong ka Balang Presbyterian Mawroh kan ni ke de ka mi ke jong trai bat phi don hok ban shim ta na ka mi ke jong o kami ke jong trai ka long na ka benta baro ki balong riu de khot re la da don ki badang don ak suspension la ni kanu kono ngi kerpat ba phin sngewbha ban up e ka por ba phin sayok ban sa shim ta biang na kami ke jong trai ki para riu de khot jong ka balang hagani ka por ngila de ban sam yu ku bat e ka khuri te henre la da ja bangi kum ya lat ya no ba phim shim yo benta no ku la ni na ka khuri na kerpat phinum so e re phin sngewbha ban pen idak da ka ba ra la ka jong khti to baro ngileyok benta na kami ke jong trai ya ingu yu Blei te kani ka por nga kerpat bengini yeng bat bengini shim ta ka Jingiasyllok Trai hadin ka tanga kerpat di kitemen besan jongi bakin satap noi kami ke jong trai ngini yang lang baro kuk pa jongi ubah beneng tu long bakhoj ke kerteng ke jong me tu wan ke hima ke jong me tu long komon ke jong me ha ka khndau kumbah beneng tu ari ngi menta ke jing bam jongi ka bala ke sngi tu ma bringi ke rengkang ke jongi kumbangir ngi ma bi ke bale sni ngi tu wan elamingi so jing pen shoiro ndre sumar ngi na basnio na bejong me long ke hima ka bor ka buram ro ala kerta amen Subaban Shong. Ngi aingo yu Blei bula don rekat ba ngi ha ka jing pendep ya kani kaniam ka rukom ka ba khoi ka ba kentang ha kani ka por ngi dio sngo no ik jing pen bana jong ka balang par hadin ka ta nga kerpa di asha bakin sobaban lum no ik jing aingo ha kani ka sngi om sho bangi bo ha ka senduk ringin lum ik jing aingo par hadin ka ta nga kerpa di temen besan jongi temen besan es ling do ba in sngewbha ban sabu iki baro ki bangi la pendep ha khmat jong Blei ka jing duai Kini gilong kijing penbena hagini kapor. Ka Sunday School Committee jong kapalang. Kalapan bed ba ki kelas kulun pau baro kin sedang no nado kini kalai tarik ubana April habaro ki kerdan nado ke kerdan krill roll shening hado ke kelas jong kirang ba. Ke Sunday School Committee kala penbedru ban ai ke jing kerpat ke jing kentu hapreng jongi hagini ke Jingiaseng ba menta ba nadu ki balarang ba ki long kmi ki long kpa ki samla rang ba ki samla senior ki samla intermediate ki khna junior primary infant krill roll ngin subha ban yashim kia ban poi sa ke school ban pau hagini ki arsnem gibaladem yem shimyo ye ke school ban pau hagarukom kapasngol tanan henry manta nyango yo Blei baula sha lajdo jengi ban yo ye ke school ban pau ngi gerpad iki kmi ki pa ban shimkhia hagabakentu iki khon samla ki khon khanna bad yala diru kumjo ladalong kabala ban poi sa ke skulun pau ka kelas riu de khot ka ba thamai kan sedang no nado kani ki snu trai ka ban wan lai tarik ubna April kito ki khon samla jong ka balang bat ki weiru ki badon ke jing thmu ban rong sa ke jing long riu de khot pin so bha ban wan no sa ki kelas nado kani ka lai tarik ubna April kawai pat ke jing bana ka long ba ka Dr. H. Gordon Roberts Hospital
Karakhi mentah ye ke jingdap shispa snem jongka. Kata ke centenary jubilee ke jongka hagani ke snem R4R. But kala tho seki balang baro bakin ai ye ki jing ai ki bakarpang. Nagabanta kini ke jing rakhi ye kini ke jing dap shispa snem ka hospital. Ka community balang kala ikut ban ai ke jing penbana hagani ke Jingiaseng ka bamanta bagi para bangeit ki badon kalat ke lenti ke jingla bad ke jing sngewbha ye ka hospital pila ban ai kum ki kenja donation nagabanta ka hospital ka balang kan sakmi katno ke jinglum kami hapo kini ki benai bad le se kan sapendap syu naga general fund hagaban seli ai syakani ka hospital nyin senang penbena biang nagabanta kini hagini kita yo ki banwan Khatsan tarik uniu bna April kadai ke Good Friday, khat nyau tarik ke Easter Sunday. Ngilason ni ki program ki bakarpang, nagabanta kini ki Jingiaseng. Kito ki bakwa kopi pila ban sasim nang tay na bar, ndalawai kini ki Jingiaseng. Khat pra tarik ubna April, kan sedang ke Jingiaseng yalap jong ke Balang, kabalapan bej da ke Futmuri District. Bad ke Jingiaseng yalap Jong Kapunmuri District kan long haka kan long haka singi balang bat ke singi sajan Henry ke balang kalapun bej ban sedang nadu ke singi mondi khat praterik naga benta keniru ngilasyon ki program ki bakwa pila ban sasim nang tuna bar ndalawai kini ki Jingiaseng arpu arterik ubna April ka KGP Sinod Sepngi Kalapan bej ye ke program ukinjri jingduai nagabenta ke Balang Presbyterian Mawroh kata haka arpuai terik ubna April haka por si beje siteng senya kabankut hado ka arpu terik u April haka por si beje siteng senya menmit lasna ke program daga babu ye ki kerteng jong ki longkme jong ki yeng ki sem hapo ke Balang Bad yakini ki program nyen 7 poi sebaro kilong yeng haswa kita kisngi. Kajing kerpat kelong ya baro kilong yeng ki badon kerteng hagi program. Bapin sngewbha ban sim khia lagalong hagapor siteng senya lagalong hagapor kenjat syai lagalong hagapor siteng sngi ne hagano gano ka kanta ban yele sitom ban pendep ya ka benta ka balapan bej da ka Balang. Lada jia badon mano na kilong yeng kiba nakaliang jongi ka Balang ngi kum klet ngi kum mes ban son ni ki kerteng ngi da kerpat bapin sngewbha ban num tho henrei bapin wan haganu ganu ka kenta ka bapi sngeu keloj por haga dei ka program ukan jiri jingduai ki Jingiaseng ka Balang kalapun bej ba ban sedang no ye ki Jingiaseng yeng nado katayo ka baningkong uniu bnai April jong kani ke snem arsnem duna ngi khlemyo ye ki Jingiaseng yem henrei menta kan long ka jing penthamai ba ngin sedang no ye ki Jingiaseng haki yeng jong ki para bangeit habro artli ki dong kumba julong haga dong seneng bar haga dong serum ki program Jingiaseng haga ni katayo ki long kumdi Mentah ke janmit ke Jingiaseng kentai kan om long. Ke Jingiaseng samlang hagapor san beji, ibanilam hagapor polis sedang badwai Miss Rilang fika pertu badinong keren Mr. Kampher Konglam. Hagamit balang lai terik mentau benai March ngin yok sngeu ye ke subjek mit balang kabakadu kabaong ula penka yengi bangin long kisok nengkong nagi jing thau jong u ye ka balasim na ka sithi u Jacob kala nong ka beningkong ka khot ka bakhat phra bala phia na ka thim ka jing khapat ye gi bangeit inong kren I Mr. W.M. Ramsdam bad nong polis sedang badwai Mr. Morin S. Syiem hagamit sin sajan arterik u April ngin yo ye ka Jingiaseng dwai met sin sajan Banyalam hagaba polis sedang badwai Miss Yarmon Nongbet bad kamat jingdwai
kalong nagabanta ki Kristan ki basya pensitom ben. Sniu Trai lai tarik April inongkren hagabalang inlong Reverend HS Rapthap ibalong pastor obadaypet ya kabalang sokha bat kiwei kibalang hapo kapastorit hagasinot mingi ini kilong kijing benar hagini kapo. Tôi nhập phá giúp Blei Jingiasyllok. Ở Blei phá Jingiaseng beneng, nhai ngô tabi ni kapor, jong ni kasi kabakra bakentang ke jome, bakumpai lang jome tabi ni yoban kiyo ke yeng kabakoi bakentang ke jome, yabang yoban sakri ban penon burom yame tabi, hoi kam tama tabi kulang kasi kabakra. Na kamantau pai lang jome kum kiri khot tabi. Ya bangyo ban simenta na kami ke jome tabi. Na kupu ban khuru ya tabi. Ngai ngo tabi be ke baro. Kilong ba yai be ya denti tabi. Ba bangi kum kiri khot. Ngiyo ban simenta tabi. Kerku tabi. Ai bag jong lomon sim ke jongi trai. Kenang krau, mengenala atai kendat ban sakri ban pendon burom yami. Kerku tabi ki yeng ki sem ki jongi baro. Hoi tabi don ki prabangait ki diut khot. Ki bam sem lala atai kendat yang dorang kat bat ngene ke por kene ke janmiet. Dona pedang jongki ki bapang bestom. Hoi dona pedang jongki badon ki kam ki jam ki jongki tabi. Bakimlah penyedan mentah. Saya kena dorongkat nama tajong kiru trai. Nginget bagway kesngi. Kiyo penyisim mentah langat trai kendat. Kerku tabi iit jik mentah barok yang pendap. Bakam tam tabi iit nama taka Ktien ke jomir Jingiasyllok. Lembai pastor tabi iit. Ai terkena kelong sisa kabol. Nama tajong kum ki bangeit tabi iit. Ai baginala ate kendat banjat kat muka mon ke jingsnei ke jome. Baginala ate kendat ban sakri yeme hagisiki por baro tabi. Kerku tabi ne ke poru. Abangi wana ke yeng ke jome ban sakri yeme. Ngiwan rado tabi ni jing ai. Ibalong jing kerku ke bamemer kerku. Hakikam ki jam ketai ketak ke jongi. Hoi tabi ngiwan ra kenjat sekakam ke jome. Isnei pengkerku yaki, kentang yaki, bahkan long trai kenrat. Bahasa kena ka Balang keban penjat ini kikam. Kan long bayat baik jalan ti atabi. Dan rangkat atabi yang iwei piwei baro atai. Banang ya kerku memieksi por baro. Kam tamat atabi. Bangin light nagane kejema kejemsa kejempang kejistom jaga petaita. Hendai bani yamat ya kemat kejami atai. Pedang tabi ini khot kerpan. Badamap junduna kejempelat trai. Nabak teng Jisu ngipan. Amen. Ngai ngo yu Blei bula don rekat bat ngi kani ke Jingiaseng na duk basdang aduk menta ngi pen pau ke Jingiasongo ikino yeshim meta kani ke Jingiaseng ke jongi na duk teman besan A1 sweat ke Jing Puli na Ktien jong Blei ke Jing Duai I teman besan I slingdo ke Jing pen katang ke Jing Aingo lembat ki bedon meta ke Jing lum ke Jing Aingo ngi pen pau ke Jingiasongo ru yaki organist bat ye nongelam Jing Ruai kumju bat barok ki beledon meta ha ke jing pen kre bat ke jing pen ya ke jing seng ke jongi ke jing syakri wa pi ai ke jing syakri ya Blei trai kan rat bat Blei tu nang kerku ya pi bat ke jing syakri ke jong pi ka kam ke jong o ini pen wai no ke jing seng ke jongi ke jing ruai ke shispa kan pun rio bat hadien ke jing ruai nga kerpat ya teman besan vice chairman jongi teman besan PS kan mayor ba in sngewbha ban saplat ingi ta ke jing kerku pen wai
wan ki khon ki kse u Adam lapoi jubel kra u Trai dang khot baro ban wan benta ban yok mat ka Jingkhawai wan to bam u dasam ki jingkirku pada snam ka Jingruai ka shispa kan dai pun rio. Wan ki khon ki siêu u Adam la boy jubel kra u Trai dan khon baro ban wan menta ban yo mat ka Jingkhawai wan to bam Udasam ijengker kuba dasnam wan pi malawan pi dogo wan pi kiba bun jingkhawai red ya kita ki sngewbha iba pila ju mat bang wan babang marolang in yodi ba ben kodan wat ki jan kop Jingiasyong Jan itenan kibali Om la Syiem ya ki ka Ktien dan ka hop u Blei jongi jan bani long maki kapo barokin Dong ina wai. Badang nya samino na kene ke Jingiasyem ke batiang ke jongia kene ke jamet au Blei. Do isnei ban kerku yalau jong patlang. Ubala yo manishim menta na kadak jong ke jingsha sitom ke jingiap ke jong me ko Trai. Pelai beyet yarap ingi wei pi wei. Bangila banyai ba ya keding phna ke jong me ke jingim ke jingiman ke sengi. Bad hang no hono bangidoni in sakhi me ko Trai. Dak jingim ke jongi kerku yalau jong pailang kerku ike baro ke bokom ke balang yelayo ban pendap pelaj ru ingi dak ne kapor dak jing kerku ke bekansai ke jong me dak bai ro ke jingai ke badap yang ke badap kerhai ke jong Trai ban open be jong Yesus Kristus jingejba ke bapla ke mayan ke banala ke jong Blei pa ke manabam jekon lamba ke Jingiasyllok ke masaj bor ke thamai bor ke jong mensem bakhoi Kini kejengker ku jong kilai hawai Blei ba emba besisha. Kin syong rengkat bengi wei pi wei ke badon ha kene kapor. Lau rengkat ro kita baro ke bamane ke basyakri me. Hakari bakaleng satla ke partai. Nado mentasru ke bam jukot ro. Amen.